Ngi sngewnguh ïa u Mynsiem Bakhuid uba la ïalam lynti ïa phi ban poi suk sha kane ka jaka. Ki shnong kiba jngai kiba jngai ba phi ïa wan na Jaintia, na ki shnong kiba pher pher na Khasi bad na Bhoi. Te ha kane ka por kaba kordor eh nga ïoh ban pynsngew ïa phi. Te sngewbha wat nym khuslai bad wat nym sheptieng ïa ki khubor kaba U Trai u la kren. Te nga sa ïathuh biang ïa phi ha kane ka step. Ki khubor kiba U Trai, ngan kwah ban plie ïa phi na ka ai mynsiem ïa nga bad ïa phi kum ki bangeit. Bad kata ka long na ka Jingrwaisan kaba 28, ka dkhot kaba 7. Ka Baibl ka ong kumne. Jingrwaisan 28, ka dkhot kaba 7. Te kumjuh ngan plie ruh na ka kitab jong Isaïah, lynnong ba 43, bad dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. To ka Baibl ka ong kumne. U Trai u long ka bor bad ka stieh jong nga. Ka dohnud jong nga ka la shaniah ha u, te la ïarap ïa nga. Namar kata ka dohnud jong nga ka kmen shakri eh, bad da la ka jingrwai ngan ïaroh ïa u. Kitab jong Isaïah 43, dkhot ba nyngkong bad kaba ar. Hynrei kumne ong U Trai, uba la thaw ïa me ko Jakob, uta uba la thaw dur ïa me ko Israel. Wat sheptieng, namar nga la siewspah ïa me, nga la khot ïa me da kyrteng, me long u jong nga. Haba me leit lyngba ki um, nga nga long lem bad me. Ba lyngba ki wah, kin ym tyllep ïa me. Haba me ïaid lyngba ka ding, men ym ing, lane ka thylliej ding kan ym jliah ïa me. Namar nga long U Trai U Blei jong me, uta uba khuid jong Israel, u nongpynim jong me. Nga la ai ïa Egypt ban long ka jingsiewspah na bynta jong me, Ethiopia bad ka Seba namar jong me. Ai nguh ïa U Blei ha kane ka por, ïa kane ka kyntien ka ong, me long u jong nga, bad u ong ruh hangne, nga long lem bad me. Paidbah ba ïeit, kat kiba don ha kane ka step, ngi don uwei U Blei. Uta U Blei uba thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Blei jong Abraham, Blei jong Jakob bad Isak, Blei jong Israel, Blei jong nga jong phi. Ngi don une uba dei ïarap ïa phi bad ïa nga ha ki liang baroh, ha ka met, ha ka mynsiem. U long ruh ka bor, u long ka stieh ïa phi. U long ruh ka bor bad ka stieh ïa nga bad ïa phi. Kum ka ri bad ka jaitbynriew, lada ngi ïaid lyngba ka wah, kan ym tyllep ïa ngi. Lada ngi ïaid lyngba ka ding, ka ding kan ym ing ïa ngi. Lada ngi ïaid lyngba ki thylliej ding, ki thylliej ding kan ym jliah ïa ngi. Amen. Uta dei U Blei. U ong, u la kular, wat sheptieng. Wat sheptieng, u ong, namar nga la siewspah ïa me, bad me long u jong nga, bad nga la khot ïa me da ka kyrteng. Phi, U Blei u la khot ïa phi da ka kyrteng. Te balei ngi sheptieng? La sa tang kito ki bym shah khot kyrteng, ki bym shah khot kyrteng ha U Blei, kata te ka don ki jingma. Hynrei kito kiba la shah khot da ka kyrteng, ba ki don ka jingkyrmen ïa ki. Namar da ka daw, une u nongrwai Salm u ong hangne, U Trai u long ka bor bad ka stieh. Ka stieh kaei? Ka jingïada. Kaei ka jingïada ba khlaiñ tam ha pyrthei ngi ïathuh ïa phi? Kam dei nuclear, kam dei ka jingsah science, ne ki scientist, kam dei. Ka stieh kaba khlaiñ tam, tad ynda phi la dem khohsiew pynkhot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai. Ka Baibl ka ong, ka Baibl ka ong kumne. Uno uno ba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, ïa uta yn pynim. Phi, kino kino kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, yn pynim. Te ha kane ka step ngim dei ban khuslai, ba ngim dei ban ngi sheptieng ïa kine kiei baroh ka pyrthei ka kulmar mynta. Ngi ai nguh ïa U Blei kine kiei baroh. Namar balei? Ka ktien jong U Blei la thoh shai kdar. Te ngim dei ban khuslai, ngi ai nguh ïa U Blei ba ai U Blei ïa promise, ka jingkular ïa ki khun jong u kiba khot ïa ka kyrteng jong u. Uno uno uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai yn pynim. Bad kata ka dei ka bor kaba phylla ngi ïoh ha kane ka step. Ha kajuh ka por U Trai u la ong ruh, nga long lem bad me. Peit, nga long lem. U khlem ong ngan weng noh ïa kane ka ding. Ïa sngew. U khlem ong ba ngan weng noh ïa kane ka jingeh. Phi hap ïaid lem bad, tang ba nga long lem. U khlem ong ba ngan weng noh ïa kane ka wah, ïa kane ka ding, ïa kane ka thylliej ding. Ngi hap ban ïaid lem bad. Tang ba kim lah ban jleh ïa ngi. Phi, kata ka dei ka jingkular jong U Blei na bynta jong nga jong phi ha kane ka step. Bad ha kajuh ka por bad ba kane ka stieh, kata ka dei ka jingduwai. Phi, katba ngi dang bang ban duwai, Mynsiem Bakhuid u ai bor ïa phi. Katba phi nang pynkyntang bha, ba phi nang jan jong U Blei, kaba phi pynrit ïa lade, ba phi wad shisha ïa U Blei da ka mynsiem baroh, da ka dohnud baroh, khlem pep, phi ïoh ïa kane ka bor, u ai phi kane ka stieh ba kyrpang. Wat ki ksuid ruh kim lah ban teh ban khum ïa phi. Wat ki jingpang ba don ha ka dkhot met jong ki, ha ki dkhot met jong phi, kine ki thied snam jong phi, U Mynsiem Bakhuid un sa trei ha ka jingim jong phi. Hooid, ai nguh ïa U Blei ka jingwan jong phi man ka step, man ka sngi kane. Phi la ïohsngew ïa kaei kaba U Mynsiem Blei u trei ha kane ka sngi. Hooid, ngi ai nguh ïa U Blei, u da ïeit ïa nga bad ïa phi kum ka ri ba ka jaitbynriew. Phi tip U Blei u ïeit palat, tang ba ka ri jong ngi ka la tyrkhong mynta. U Trai la ju ong ïa nga barabor, naduh 2014, 15 ter ter, ka ri Meghalaya ka don hapdeng jingtyrkhong. Ba kata ka jingtyrkhong ka long ka jingïeit U Blei ka la tyrkhong. Te nangta pat ka jingïadei bad U Blei bad U Mynsiem Bakhuid kam don shuh hapoh Meghalaya. Kane na bynta u Trai ïa kane ka ri Meghalaya jong ngi, ka ri Meghalaya jong ngi ka don hapdeng jingtyrkhong mynta. Te nga kylli, ong balei ma Trai ong tyrkhong? Te ong kane bun Khristan, ong ngam ong ba ki long Khristan. Nga tip ba bun ki dei ki Khristan, tang ba ki dei ba tyrkhong, ong. Ki long kiba tyrkhong. Ki long kiba tyrkhong, ong U Trai. Ba me donkam ban kren ïa kane ka khubor sha ka ri bad ka jaitbynriew. Te nga ong, nga ai nguh ïa U Blei, nga kren ïa kane man ka por ba ka ri Meghalaya jong ngi ka tyrkhong. Ka tyrkhong, ngam ong ba ka tyrkhong ka spah. Ka spah ka don, ka rat ka riang ka biang. Hynrei ka tyrkhong, kata ka dei ka jingthrang. Ka jingïadei bad U Blei ka tyrkhong palat. Ki jingbeh jingïaseng ïabeh. Ki jingïaseng synod ïabeh. Ki jingïaseng presbytery ïabeh. Ki jingïaseng assembly ïabeh. Hynrei kata ka jingïadei bad U Blei ka zero. Te nangta ha kane ka sngi Thohdieng U Mynsiem U Blei u kren. U ong, katba nga dang kren u pyrta ïa kumne, u ong hangne hapoh Meghalaya 3000 ki longïing Khristan. 3000, ym don shuh kine ki longïing Khristan kiba shisha, 3000. Phi kynmaw ha ka por ba ïalap u Petros, 3000 ki mynsiem kiba, ki pynïasoh sha U Blei, sha ka balang. Hynrei mynta ki longïing 3000 ha Khasi Jaiñtia ym don shuh. Ki Khristan, ki longïing kiba ïaid bad tang bad U Jisu ym don shuh. U ong shitom ngin ïoh mynta ha kane ka juk kaba mynta. Namar kane ka pateng mynta, kane ka pateng kaba kynriang mynta. Te 3000 shitom ban ïoh ha kane ka ri Khasi Jaiñtia kiba don kiba U Blei u sngewbha, ym don shuh. Shitang da ki phew tylli, hynrei 3000 duna ban ïoh mynta, ong U Jisu ha ka smit. Te ngi hap ban ïaleh tang, u ong lada ki ïaleh ngan ai ki jingkyrmen. Lada kim ïaleh te kin ym poi shisha. Nga ne katu ka miet ong Trai, nga ong ïa ki paidbah katu ka miet ka jingïaseng hangne nga ong, tip aïu kan jia ka ri jong ngi lashai. Haba 3000 ym don shuh ki longïing kiba ïaid sha U Jisu. Hooid, ki don ki khun, mo, ki don ki khun, ngi ïa bun ki khun. Ne ka kmie la shim marwei ki khun la jong. Phi hangto pat dei hangne shisha, phi pynleit ba mynta ka long thik kumta. Ong shitom ban ïoh 3000 ki longïing kiba ïaid bad U Blei. Ym don shuh. Ka challenge ïa ka ri Meghalaya jong ngi mynta. U check ka challenge. Phi, ka challenge. 3000 ki longïing. Hangne ka Ri Khasi Jaiñtia ym don shuh. Hooid, ong bun ki longïing. Tang ba ïaid bad U Blei ym don shuh. Ym don shuh. U Joshua u ong, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri U Trai. Te shitom ban pynlong ba ki khun ba i lok. Te kane ka ri jong i ïoh kumta. Hato ki don ïa ki siem kita? Phi pynbishar ha ka ïing jong phi, phi long kumno ha ïing jong phi? U lok jong phi u long kumno? U pa jong phi long kumno? I mei jong phi long kumno? Jong mo ki long, phi ba don hangne ruh. Phi sngewthuh ïa kane ka por. U Mynsiem Blei u kren ruh ka kmie thot dei u ong. U ong kren ïa kane ka khubor. U ong 3000 nga shitom ban ïoh hapoh Meghalaya. Ki longïing kiba ïaid sha U Trai. Shitom, ong Jisu. Namar kane ka pateng kaba kynriang. Ha katu ka 29 tarik bnai Feb, U Trai u pyni ba ka pyrthei mynta. Sngap bha bha ïa phi. Kane ka pyrthei mynta. Kane ka pyrthei mynta ka la phut. Ka la phut mynta. Ka la phut. Sa tang shi jaka dang don jyrngam hangta. Dang don jyrngam. Tang khyndiat kiba don jyrngam. Hynrei ba bun la phut lut. Sa tang khyndiat. Te na katkum ka jingbatai jong U Mynsiem Bakhuid ba nangne Meghalaya phi sa rong noh. Ka jingrong noh tang khyndiat sa rong noh ne hapoh Meghalaya. La ong U Mynsiem Bakhuid. Phi sa rong noh, eh? Phi sa rong noh tang khyndiat, eh? Te shuwa ba ka jingrong noh, eh, kan wan shuwa ka jingphai diem. Kane ka jingkatkum jingbatai U Mynsiem Bakhuid. Ka Baibl la thoh ïa ka. Shuwa ban wan ka jingrong noh, kan wan shuwa ka jingphai diem. Te kan wan ïa kawei. Phai diem mano ki Khristan bangeit. Te mynta kine ki Muslim, ki Muslim mynta U Jisu u wan kren ki Muslim. Kren ba, namar ngi ha Meghalaya jong ngi, ha Meghalaya jong ngi, te ban wan ïa U Blei te ngim don ba treh. Ban wan shisha ban pynshitom, kim treh. Te dei na u ïohi ba Meghalaya u ïeh kumto. Hynrei mynta u ai bor na tang kiba sliang mynta shimet shimet. Mynta ne U Jisu u ai bor tang kiba sliang shisha ïa mynta. Kiba pynsawai ïa u shisha u ai bor ïa ki mynta. Kata ka dei ka report ba ïoh na General Jrong. Ko ban ïathuh ïa phi. Dei na ka daw u Isaiah u ong ïa ki khun kiba khot da ka kyrteng, sngewtynnat ba. Kiba shah khot da ka kyrteng. Me long u jong nga. Pha long u jong nga. Me long u jong nga. Kane ka ïing ka dei ka jong nga. Ong U Trai. Na jrong u ong kren beit. Phi, te dei na ka daw nga ïohi kane ka sngi ka ri jong ngi em, ka sting bha, kane ka jingwan ïa U Blei, ban thrang ïa U Blei ka shitom bha kane ka ri jong ngi. Thrang ki slem, kim don shuh kata ka jingsliang, ki slem ban wad ïa U Blei. Hynrei ki wad nyngkong shuwa kiei kiei jong ka pyrthei. Para bangeit, nga i ka ri jong ngi ka long kumta. Katkum ka jingpyni jong U Mynsiem ruh ha kajuh ka por. Nga ainguh ïa U Mynsiem Bakhuid kane ka step na bynta jong nga jong phi paidlang jong U Trai. Hooid baroh ka pyrthei ka kulmar mynta lyngba kane ka khlam. Nga ainguh ïa U Blei, naduh mynshem snem Trai la wan kren lypa. Phi la ïohsngew kaei kaba U Blei u kren. Ar jong ka khyndai. Ka khyndai, u lymbar ka khyndai u tap la ka ktien. Kato la ïathuh ïa phi mynshem snem. Na u bnai, i bnai ba dep snem la jaka phra ka khyndai. U snem ka khyndai, ba tap da ka ktien. Te une u 2020 la khlaiñ da ki bseiñ lai tylli. Haduh mynta u khlaiñ bseiñ. Baroh snem khlaiñ lai tylli ki bseiñ. Te mynta phi la ïohi aïu ka jia ha ka pyrthei. Te ha ka 1 tarik bnai January. 1 tarik bnai January. Mynsiem Blei u kren u ong. Ha ka por 11:06 minit. U ong kane ka snem ngan theh ïa ka pleng Jupiter. Ngan theh ïa ka pleng Jupiter. Ba kata ka pleng Jupiter U Blei u theh. Mynta u snem 2020. U theh ha ka duriaw. U theh U Blei ha ka duriaw. Ba na ka duriaw kin sa mih ki sniang. Ki sniang kin sa mih na duriaw ban ïa thymmai ka pyrthei. Kata ka long ka jingïathem ba ka dang sniew ba ka khlam. Kane la ïathuh lypa U Trai. La kren ïa ki paidbah ha kato ka por. Blei la kren, ong kren ïa kane ka por. Mynta u snem 2020 ka dei ka snem ba ngan theh ïa ka pleng Jupiter. Ba kata ka long phin lah pynshem na ka kitab Jingpynpaw lynnong 16. Ki pliang jong ka Jupiter. Ba ka 13 tarik u January, U Blei u la pyni ha ka por. por 12 baje mynsngi, ka sngi Monday, 13 tarik. Pyllait ïa ki sniang, 2000 tylli ki sniang. Ki la mih na duriaw sha kane ka pyrthei. Ba kine ki sniang, kine ki spirit of death, ki mynsiem jong ka jingpynïap, ki angel jong ka jingïap, ki wan hiar thymmai ha pyrthei. Sha Europe, Asia, ha China, India, kylleng ka pyrthei. Kane katkum ka jingthuh mynsiem. 13 tarik January. Tang shi taïew, 20 tarik, ka jia ka China. Haduh mynta paidbah, shuti lut mynta, ka skul pun la khang, college khang lut. Balei? U Trai la kren lypa. Kane ka dei ka jingsdang, ka jingjynjar. Bad ka ban ong ïa phi ïa ka step, i don ka step. Peit mynta baroh ki briew kiba donkam ïa ka dawai, donkam ïa ka mask. Nga ma phi pat, kum ka ri bad ka jaitbynriew, ngi don ka mask, bad kata ka dei ka snam U Jisu. Ka snam U Jisu mynta, mynta ki kheiñ kai ka snam U Jisu, haba khatduh ki wad ïa ka snam U Jisu, ngi thuh ïa phi. Kham khraw ka snam U Jisu ban ïa kine ki baroh khoit. Amen. Phi ngeit, kham khraw ka snam U Jisu. Kham kordor ka snam U Jisu. Don ka bor ha ka kyrteng ka snam U Jisu. Kane ka dei ka step ba khlaiñ tam, ngi thuh ïa phi. Phi duwai ha ka kyrteng ka snam U Jisu, kan ïadei protect ïa phi. Ka sa tarik, ha katu ka 27 tarik u bnai February, ha katu ka sngi Palei. Phi don ha katu ka sngi Palei, ne don ba don ha pdeng jong phi ha katu ka sngi Palei. U Trai u pyni nangne ka liang ka wait. Ka don ka wait nangne liang ka diang jong nga. Nangta ne liang ka mon jong nga ka don shatri. Te ha katu ka sngi ong, te ka don ka wait, ong ïa phi ba ka don ka wait ba U Blei pyni ha kane ka jingseng step. Te ha ka sngi 28 tarik ba dei, ka mih ka wait shisha ha ri Khasi jong ngi. Ïa dung briew, ïa ai curfew noh. Te dang shu lait mynta shi taïew. Para baieit, 29 tarik ba dei U Trai pyni ba ka pyrthei mynta ka la phut. Ka la phut ka pyrthei mynta. Ka la phut ka pyrthei. Mynta ngi ap sha tang ka jingphai dien. Hadien ka jingphai dien, kan sa wan ka jingrong noh hadien. Kim sa rong noh, hangne ka liang kan khyndiat, katkum ka jingthuh U Jisu ïa nga. Phi hap ïaleh, nga hap ïaleh. Hadien sa rong noh, ka wan ka jingkordit bah. Kata ka jingkordit bah, wan u khlaw. Hangta ka wan shuwa ka jingphai dien, nangta ka wan jingrong noh, hadien jingrong noh, ka wan ka jingkordit bah. Ba hadien jingkordit bah, ka wan ka jingbishar. So, last dei ka jingbishar. Te nga kwah ban pynshai ïa kane ka step. Ba ngi donkam, kata ka long ngi donkam ban phai sha U Blei. Mynta ngi donkam shisha ïa U Jisu. Wat lehkai. Wat lehkai paidbah. Kane ka snem ngi hap ban ïaid shibun ïa shakhmat. Katkum ki jingthuh u Mynsiem Bakhuid ba ki jingeh nang shakhmat, ka nang shakri. Te peit mo, kito ki sniang 2000 tylli ki la mih. Te u Blei Pynthor ruh u la wan, u la ïuh ha kane ka khyndew, u la ïuh kjat. Ka 18 tarik pyni U Trai, kito ha bnai January, kito la bynta ïa phi. Ki kulai pynthor ki la ïaid. Te ki kulai saw pyndem snem mo. Te ki kulai saw ka dei ka jingïaleh. Te mynta snem. Te mar wan ki kulai saw, te ka CEB ka la pass noh. Te ka 17 tarik December, 17 tarik bnai December, U Jisu pyni ba 300 u la shim U Blei ka jingsuk ne na pyrthei. Sngap ma ïa ka khubor. 300 u la shim U Blei ka jingsuk ne na pyrthei. Sngew. 300 la shim U Blei ka jingsuk. Sa tang 100 ka jingsuk ka don na pyrthei. Sa tang 100. Te kane la ïathuh U Trai. Mar kumta hi ka Meghalaya bad ka Shillong bad ka India ki pass ka CEB kulmar haduh mynta. Te nga ong ïa phi wat kheiñ sting ïa kaei kaba U Blei u kren. Phi, ka Baibl ka ong na ka shithi kaba nyngkong Korinth lynnong 14 dkhot 22. Ba ka jingthymmai kam dei ki bangeit hynrei ki bangeit. Tang nga i ba ki nong Meghalaya kim sngewthuh ïa kane kiei kiei kiba jia mynsiem. Kim sngewthuh, kim poi phang nga i mynta. Hynrei tang kito kiba sliang ïa u Mynsiem Bakhuid ki ïoh ïa kane ka jingshai. Nga i ba nong Meghalaya ïa wat tang ban ïoh khiah ka doh phi nga i. Ki kwah tang ban ïoh khiah ka met. Hynrei ha ka jingïadei bad U Blei nga ïohi tang jngai phi. Phi wat sngewdom ïa nga, wat dom ïa nga. La training namar ba shiphew snem nga la ïaid, nga la train ïa lade. Nga experience, nga la experience kum long ki briew wan hangne pokroh, nga experience. Ba bun marjan te em wat tang ban ïa ka doh. Hynrei phi tip, phi ngeit, phi ngeit sha ma phi. Kane kawei phin sa babe ha ka jinglong noh. Sa peit ha ka jinglong noh phin sa babe lut. Phin sa babe lut baroh. Balei ngam aiti lut ka por, balei ngam shah her lut, balei ngam shah long noh. U Jisu u ong, kato ka jinglong noh la jan, sa tang khyndiat. Peit ïa uto u snem 2016 nga la ïathuh bor bor ïa phi mynta ïathuh khyndiat. Shuwa ba Modi u pynkylla ïa u pisa, u Jisu u wan kren u pa ha u bnai Jun. U Trai u wan kren, u ong sa peit ha u bnai October, November, ka don ka jingpynkylla ha India kaba ym ju jia mynno. U la wan kren u Jisu. Te hangto mar poi October, November, Modi u pynkylla ïa ka pisa. Kato ba la ïathuh ïa phi ha ki snem. Paidbah, ha kane ka step nga kwah ban ong ïa phi. Nga kwah ba u Jisu u khot ïa ka kyrteng jong phi, kum ong u Isaïah ha kane ka step. U la khot da ka kyrteng, u la khot da ka kyrteng. Phi, mynta donkam U Blei u khot ïa phi da ka kyrteng. U khot ïa phi da ka kyrteng. Sngewtynnat hangne peit. Wat sheptieng, namar nga la spah ïa me, nga la khot ïa me da ka kyrteng, me long jong nga. Mynta ne, ym dei u khot ka balang ïa phi. Ym dei u khot ka balang ïa phi, mynta la dei ka por ban U khot ïa phi da ka kyrteng jong phi hi. Khot ïa ka kyrteng jong phi. U khot ha ine i sngi ba khatduh. U buh ïa phi hapoh ka jingbniah ka jong u. Phi, kane ka snem, kane ka snem, tang kane lai bnai la ïohi aïu ka jia. Hynñiew arphew arphew la kylla da u president. Tap beit da ba ïong ngaiñ. Te 21 pat de, 20 kylla u president, 20 na khmat. Kine 20 ne, haduh por 30 ki president beit wa, kiba sumar, ba teh, ba khum ïa u 20. Kdup. Oh, sa kai. Te 21 pat de, ngan kwah ban ïathuh ïa phi. 21 u la kylla lyndet. 21 ne, u kylla khongpong. Te 22, kylla ksiar. U 22 mynta. Hi, mynsiem u khuid la pyni. Ka shong ha phi. Nangne sa khmat ne ki jingeh. Kiba kham khlaiñ, kham eh shuh shuh. Namar balei? Mynnin u Mynsiem jong U Blei u ong. Mynnin miet. Peit mynta ngin hap ïaid lyngba ki jingjynjar shuwa kane ka jingpang khlam. Te mynnin sa khmat ong U Blei, un sa pynpaw U Blei sha ki khlur. Ki khlur ki sa hap noh. Ngan pynleit phi mo. Ki khlur ki sa hap noh. Ngim kwah pynhap ki khlur. Mano u kwah pynhap ki, pynhap ki khlur. Ade ka por. Kumne, kumne ruh hadien ki jingjynjar kita ki sngi. Ïa ka sngi yn pyndum. U bnai un ai ka jingshai. Ki khlur kin hap na bneng. Ong u Jisu mynnin, ha ka por ba nga dang dih sha mynstep, nga dang dih sha ban ha i lok, bad i ïing ki khun, bad kine ki nongtrei. To wan kyndit, to wan kyllaiñ jong u Mynsiem Bakhuid. Hangta ka por, ïohi kane ka kjat jong u Jisu. U rymbuin u Jisu, rkhie ïa ngi. To rkhie u ong, ong u Jisu kumne u ong. U khot ïa ka kyrteng jong nga, ong firstborn, nang hoi. Te me kren beit ne khubor ngan ai biang, ong khubor aïu pat, u ong ngan sa pynhap sha ki khlur, u ong. Da bneng, ngan sa pynhap sha ki khlur. Phai pha bai. Mynta sha ki khlur, ap lano kin hap. Hei, haleluia. Phi paidbah. Mynta ki snem la dep u Trai u ong kumno. U nambar hynñiew u khih bha. U khih ne. Ha u bnai Jun, la bakla to, ngam kynmaw bnai. U bnai Jun, taïew ba lai, taïew ba ar kumta, to bnai Jun. Pyni u Trai, u nambar hynñiew. Ne, u nambar hynñiew, mynta u khih bha. U khih bha u nambar hynñiew mynta. Namar ka dei ka jingpyndait kaba, ka jingpyndait la ha kaba hynñiew mynta. Te u nambar hynñiew u la khih bha mynta. Te mynne mynstep ha ka por 2 baje, kaba nga dang ïoh shia, ka wan ka sur ïa nga ka ong ba, peit tu 2016, la pyndep kaba 86. Te mynta la poi 89, 90. Kane ka Baibl kan pyndep, mynta la poi 89, 90. Mynta la rung 89, Sa kum pat 89, 90. Kane, te mynta ki snem la dep, la ïathuh ïa phi kumto. Te mynta pat, 89, 90. Te da kut 89, rung sha 90. Na 90, 90, ter haduh 500. Te mynta ngi sa kbat poi 90, dang eh, dang eh, dang eh, ter ha ba khadduh. Ngin sa phai dien na ka jingshisha, ka jingphai dien. Hadien ka jingphai dien, kan wan ka jingrong da. Te ngi ap shuwa ka jingphai dien, paidbah, sha peit ma phi. Mynta phim sngewthuh. Mynta phi dang ïa tang ka khlam na kane. Phi tang ka CAB phi kyrpad kane. Sa peit na wan ka jingrong noh phi sa ba phi lut baroh. Na pynkhreh te ka kut noh. Mynta ki ap sdang ki khlur kin hap. Te katu ka khalai trei U Blei pyni ki synñiang. 2000 tylli la mih na duriaw la long haduh kane. Te mynta ngi ap sa ki khlur. He, paidbah, ki khlur kin hap na bneng. Ki scientist mynta dang 100 snem ngi tip ban batai ïa ka mariang. Une U Blei jong ngi na ba sdang pyrshah haduh mynta. Uta u dei U Blei, u dei U Mynsiem Bakhuid. Phi wat pynrit ïa U Blei, nga ong Mynsiem U Blei ngi dep. Haduh ba nga candid threat phi. Nga la ong ïa ki pynlong tu sngi ba ki Meghalaya hapoh Khasi Jaiñtia ne, ïa U Jisu pynlong jut katne. Ïa U Jisu ki pynlong tang katne. Barit ba zero, barit ba ki barit ba ïa U Jisu. Nga te nga pynkhrai phi, nga pynkhrai ïa U Blei. Ha khmat jong phi, ha khmat U Blei, kat kane ka pyrthei. Blei jong ngi kane. Ki Khasi Jaiñtia, ki Khristan Meghalaya, ïa U Jisu ki pynlong tang katne. Ong Jisu. Paralok eh, sha peit noh phi, nga dang kren ïa phi. Ym dei ba nga shu kren nangne. Ka dei ba wan na ka jingïaroh. Sha peit noh phi. Paralok eh, long kñi long pa. Nga ai nguh ïa U Blei. Ha une u bnai, ha u bnai May, June, July, August, kine saw tylli ki bnai. Kine ba ki khih bha mynta. Te katkum ka report hangtei na jrong, ka report hangtei na jrong ba une u bnai May, June, July, ka jingkhluit jong ka mariang, jong ka pyrthei baroh kawei, ba kan poi 50 degree shisien ha pyrthei. Ba, te 50 degree kan khluit ha ka pyrthei. Namar U Blei u theh ïa ka jingbitar na ka pliang jong u, shaei u theh U Blei? Theh hangno? Peit mynta u dang theh tang ha ka duriaw. Dei, U Blei u theh ha ka duriaw, te ka duriaw ka la, ki synñiang ki la mih, na katu ki synñiang 2000 tylli ba mih. Te nangne sha khmat U Blei 2021 shaneng, U Blei sa theh pat ïa ka pdeng jingbitar ha ka, em to? Shaei to? Oh, kine ki sdang hangne. Shaei u theh U Blei? Ha ka sngi. Kitab Jingpynpaw, 16 lynnong, dkhot kaba 8. U Blei u theh ïa ka pdeng jingbitar ha ka sngi. Ba ka sngi, to ngan plie ka mo. Ngan plie ka. Uta uba sdang u theh noh ïa ka pliang jong u halor ka sngi, u la ai ka bor ha ka ban pynshit rha ïa ki briew da ka ding. He he. Te dang i dang kam ïa kane ka state, i dang Blei ka satri. Hi, sngewtynnat phi. Suba. Namar balei ki anti ki sngi ba khadduh te. Ki briew ki ïoh thiah langa hi. To Blei sa pyndep noh la jong ka kam uta ba dang mynshuwa mynshuwa. U bym don ka kam u bym mynshuwa. Nga te ngan kren mynta. Ngam pynshoi bha, ngam dang pynshoi. Namar i kri jong ngi shu ïoh thiah langa hi mynta. Te nga ainguh ïa U Blei, U Blei u ai ïa ka khubor nga ban kren, hap kren noh mynta. Sngewtynnat, nga ainguh ïa U Blei, ka support. Te mynne, shuwa pynkut ïa ka khubor. Phi sheptieng ne phim sheptieng? Ngi ko kham beit kane ne thuh. Te da phi ong sheptieng te ngam pat ïathuh. Em, wat ong kito ki bym tieng. Ong shuwa kito ki tieng ne ym tieng? Ha? Em, ngam tieng ba don U Blei. To, te kong ym tieng, mano, mano. To. Ha? To, to phi ym tieng te ngan ong ne khuid phim da. Te 4 tarik, peit 13 tarik U Blei u pyni ba ki synñiang ki la mih na duriaw tu ba ïasngew. Te mynta pat u Blei u pyni ha ka 4 tarik bnai March ka dei kata. To ngan plie phi na kitab Jingpynpaw lynnong 12. Nangne shakhmat ïa Baibl noh mo. Sngewbha ïa Baibl noh. Ïa wan ïa sngewbha mo ïa sene. Ïa ka jingsngew niam sha balang bun ha sha dei ho, namar ka jingwan Jisu la jan paidbah. Te plie ïa ka kitab Jingpynpaw lynnong 12, lynnong 12 ka dkhot kaba 15. Nga la ju plie ka Baibl, plie ka bor bor. Hynrei ha u mynsiem ba nga pynpaw da u mynsiem ka shai bha. Sngap, uta u bseiñ u la theh puk na ka syntiew jong u ïa ka um, kum ka wah na shadien kata ka briew, khnang ba un ïoh pynrong noh ïa ka da kata ka wah. Te ha ka 4 tarik u bnai March, U Blei pyni, phi la ïathuh ïa phi, phi bseiñ bnai tylli, te uwei u bseiñ bnai tylli u la plie mynta sha pyrthei mynta. Ha ka 4 tarik pyni U Blei, te mynnin ruh ha ka por mynnin ka dang nga nang shong ïing. Kaba nang ïai kane ka surok, nga ïaid sha skul. Pyni biang Mynsiem Bakhuid ïa nga, mynta nga shu bynrut bynngeit mynta. Bseiñ u plie de, u plie. U plie na syntiew jong u ïa kane ka bih sha kane ka pyrthei. Te ki briew ne shakhmat kin shu long, long shu kulmar. Kulmar. Kane. Theh buk, buk na syntiew jong u ïa ka um, ka bih. Ka poison. Te kane, mynta u snem, kan jia, mynta u snem, 2021. Te synñiang 13 tarik, pyni U Trai, 4 tarik, bseiñ, u plie na syntiew. Sa peit ma phi. Nga da kren kane, shong phi. Nga teng la pyndep la jong homework. Ka shong ha phi. Nga da pyndep. Paidbah phi. Shen la plie ruh u bseiñ. Ki long ïing long sem ngi Khristan ngi sngi donkam ban wad ïa U Blei shisha mynta. Wad ïa U Blei para phi. Wad khen sting, wad sting. Pynda sha ïa pang ki briew. Mynshuwa to na ïa die sikret. Mynta na ïa die thang sikret ïa bam ïa bam mynta la ïoh cancer. Last te phi kynmaw ïa U Blei te phi. Bun bun hangne, hangne jaka ïing buaid jong ngi ruh. Ha ki jaka peit phi, ki teng teng ki briew ngi sngewthuh, ïa long Khristan, ïa long Khristan, ba ngi sngewthuh ba, ki jingmut long Khristan. Ïa pynjot ïa kaei kaei ïa phi, mynta poi ka pyrndang ïa kyndit bynriew. Phi, teng teng ngi briew ngi ïa leh kumno kumno. Leh nga dei ïa phi peit. Phin tip ba phi long ïa ïing shong U Blei, ba U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi. Te lada uno uno ruh u pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei, ïa uta keiñ U Blei un sa pynjot, namar kata ka ïing shong U Blei ka long bakhuid, kaba long ma phi keiñ. Te ïa bam ka kwai, ïa bam khaini, ka jai, ïa die sikret, mynta te la bam diat. Oh, leh ïa phi na, no. Ches. Ka ïing tu. Daw pynjot, ngan sa pynjot U Blei. Wow. Teng teng ngi sngewkabu ïa U Blei. U Blei u dap jingïeit, U Blei u dap jingïeit. Sngewkabu ïa U Blei. Ngi Khasi sngewkabu ïa U Blei. Ndei kong te shong te. Bun ngi sngewkabu ïa U Blei mynta. Sngewkabu ïa ka kti, mlong sngewkabu than ïa U Blei. Namar ka jingsuk mynta la shu Blei lai pyrwa. Ïa noh stang shi pyrwa ka jingsuk pyrthei. Te nga la kren ïa kane, la duk ni snem la dep. Te ngi ïa ka pyrthei nang long kumne. Phi, ka jingsuk lai pyrwa la shu stang shi pyrwa. Mynta U Blei un pynïap. Ba ka jingïap shi pyrwa ka pyrthei. Te kane ka nemsniew, ka jingïap them. Peit hapoh Brazil, hapoh Italy, kano hajar shu la ïap. China, nangta kawei kawei ka ri. Mynta baroh khoit. Sa kata ka dei ka khlam. Ki briew ym tip, ka wan nano ka khlam. Ki la pyrkhat ba ka dei nangta, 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 ym dei. Ka wan nangta na jrong, thep Blei ka pliang bitar. Nga ai phi answer. Good answer, fast answer. Ka jingpang ka wan nangta, Blei u theh ïa ka pliang bitar. Kin ïa sngewthuh. To dei duwai noh. Ïa ni duwai kaba nyngkong ban kyntang. Kaba nga. Ong duwai me khot ïa nga na ka